Lebanon ki hajar ngot ki briew ki lahap ban petchnong kulmar hadin ka jingakan at ka bajur. Bun na kipat ba ki ladu no yala ki jong kiyeng bat menta ki im hapadeng ka jing bat ka jing bomdon chakasa ka pasngan. Ka jinglong jingman ka lalong ka pasngausi ba hakabaki long yeng ki lasya pen pra bat ki briew ki hap ban wat jingarap na ki benta paper. Kani kajing kami na kajingya kan at kabadang bateng hapadeng ka Israel bat ka Lebanon. Kajingya ther bat jingya siat kila penjulor ya kijing tay pat ba kentup ya kisurok kishnong bat kichaka pat ba. Kipat ba ki balui kila syak ta jor ha kabakimdon benta ay hakani kajingya kan at henry ki ha ban sya ay kijing jong kajingya le. Kajingya kamday tang hakaliang kachakasa henry kalakta ru ya kichaka sumar. Layathu baki hospital ru kila syakta kapapenlong ya kajingya rap ya kipapang bat ki bamensaw banlong kabakham Kinong shnong ki im menta hakajing siir bat kajing bam tepshu kumnu kan long hakisingi ki banwan. Kajingya thu ki pen bakani kajingya perkhat kalapoi syakakerdan kabakraw hakapapun hajar ngot ki pat ba ki don kam jingya rap mator. Kajing duna hakijing don kam kongsan kum kabam ka bat kachakasa kalanang penjur ya kajing kajungki. Kani kajing jia ka pen kan mau ya ka perthai ba halendet jeng kijing ya kan at san perthai ki pat ba ki balui kilong ki besyak ta tam. Kajing rap pat ba bat kajing ya ngolem kalong ka badon kam ha hakani kapor ban kershan ya ki besyak ta.